Aga jing la kai Indian Premier League ha preng ka LSG Persia ka Punjab Kings. Aba phai sha kan ka jing la kai ka Punjab Kings kala job ya ka tos. Bar ka lai lat ya ka LSG pentin nengkong. Aga palitit jong ka LSG ke rang tit jong ka kilala ban kamai du shis pa kan dai pen runs but happen weekend. Naki RP over. Aba phai pat sya ka palitit jong ka Punjab Kings kirang tit jong ka kilala ban pelim ya ka runs balabu da ka LSG haga ba kilala ban kamai du ars pa runs but hap live weekend nagi khatra over. Baru kapten jong ka Punjab Kings Usrias ulala ban kamai du shispa shiron nagbenta ka Punjab Kings. Baling bagan ka jing job ka klub jong ka aktris Bollywood ka Preeti Zinta kadang up ya ka KKR lan ka RR ban rem kawai na gine bani Rung sya ka playoff. Haga jingal kai Indian Football League ha prenga Diamond Harbour Persia ek Shalong Lajong. Haga ding jingal kai ka Shalong Lajong kala khur ga nam job hadin bakalala ban film sok ya ka Diamond Harbour ka bade ka klub ka bali ban Rung sya ka Indian Super League haga samoi ka ban wan dalai lanon Henry Watla ka Lajong ka job ya ka jingal kai ka claim yo Rung sya ka Indian Super League namar ka Duna Tang shi point. Bat ka Lajong ka ne aga kerdan ka baar haga mi ya khen point menta ka samoi. Bat ka Diamond Harbour ka layo ban ra ka nam ladu jong ka Indian Football League menta ka samoi. Haga jingal kai Serie A pedeng ka Bologna Persia ek Inter Milan haba phai shang ne jingal kai boro arte ki ken hon ki khai ta mar lai gol haga ne jingal kai bakhadu jong ki menta ka samoi. Haga jingal kai Women Champion League final ha pedeng ka Barcelona Persia ek Lyon haga ne jingal kai final ki thele kai jong ka Barcelona kila khor ka nam job hadian bagilala ban pelim ki thele kai jong ka Lyon da saulanon paling bag ne jing job ki thele kai jong ka Barcelona kila yo ban ra ka nam ladu jong ka Women Champion League haga sin ka basau. Haga jingal kai DFB Pokal final ha pedeng ka Bayern Munich Persia ek VfB Stuttgart aba phai shak ne jingal kai final ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka VfB Stuttgart da lailanon baria gini gilai gol jong ka Bayern Munich li aban tap leng bau harikin baleng bagan ke jing job ka Bayern Munich kala yo ban ra ka nam ladu jong ka DFB Pokal haka sin ka baar thawai.